constituency Thingtlang ïoh ban thiah. Ha? Phi tip? Phi wan sha ïing, phi wan sha ïing, phi wan la ïing nang kren heh kumne. Phi tip kaei duty ngi leh naduh mynnin. Phi kren heh mynta baroh kine ki briew ki ïohsngew hangne. Phim don re ba peit hangne. Te lam lam kwah ban sumar te sha ïing. Ka jingsaphriang jong kane ka video ha kaba la ïohi ïa ka jingïakren kawei ka longkmie kaba rah bad u khun bad u doktor hapoh Mawkyrwat Civil Hospital ka la pynbitar ïa kiba bun ki paidbah kiba la ïohi ïa kane ka video. Hynrei hadien pat ha ka jingleit tohkit jong ka seng KSU Mawkyrwat Circle la sngewthuh ba kane ka jingjia ka la jia na ka daw ka bym ïasuk ktien hapdeng jong ine i longkmie bad utei u doktor. Shuh shuh la ïathuh ruh ba ka daw ba u doktor u la kren lem ka dei ha ka por ba u dang bun kam bha, u dang thmu ban peit ïa kiwei ki pat ki nongpang kiba kham shitom bad u la phah ïa ine i longkmie ban leit sha kiwei ki doktor lane shapoh OPD. Na ine i longkmie ruh i la pyneh ïa u bad kumta ka la mih ka kyntien kaba ïakren khor. Bad na ka liang ka seng KSU ka la kyntu ïa ki nurse ki doktor ba ki don ha ki jaka sumar ba kin peit bha na ka bynta ki nongpang kiba wan sha ka hospital namar ki wan hapdeng ka jingpang ka jingshitom bad ki donkam ïa ka jingïarap jong ki doktor. Jong ngi KSU Mawkyrwat Circle. Mynta ka sngi hadien ba ngi ïohi ïa katu kawei ka video kaba la viral ha social media ïa ka jingjia hangne ha Civil Hospital Mawkyrwat, ngi dap da ka jingsngewkhia bad ha kajuh ka por ngi la ïakynduh ïa ki bor ba dei peit ïa kane ka hospital hangne. Ngi la ïakren ha kaba dei ryngkat bad katu ka jingjia. Bad na ka liang jong ngi ka seng ngi sngew ba ngim pynrem ïa uno uno kaba dei ryngkat bad kane ka jingjia. Lehse ka don ka jingbym sngewthuh jingktien hapdeng ki nongwan shim dawai ryngkat bad ki doktor hangne, na kata ka daw ka mih kumto. Te na ka liang jong ngi ka seng, tang kawei ka long ba ngi kwah ban kyntu la ka long ïa ki nongtrei hapoh kane ka hospital, kumjuh ruh ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ bad jong ka district baroh kawei kiba wan shim dawai na kane ka hospital, ba ïa ka ktien ka thylliej ngi dei ban, ïa ka ktien ka thylliej ngi dei ban ïa kham adkar, khnang ba kan ym mih kano kano ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng ki doktor, ki nongsumar baroh, kumjuh ruh hapdeng ki nongpang, khnang ba kan ym ktah mariong ïa uno uno. Namar kumba ka long mynta kane ka jingjia mynta ka sngi ka long kaba la ktah mariong ïa kane ka hospital. Te ngi kyrmen nangne shakhmat kan ym don shuh kane ka, kum kane ka jingjia. Ngi la ïakren ruh ïa ki doktor baroh, ki doktor ki la kubur ïa kata ïa kaei kaba jia mynne mynstep. Bad ki ong ba nangne shakhmat kin ai ka jingshakri kaba bha tam ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ. Bad na ka liang jong ngi kyntu ruh ïa ki paidbah ba haba ki wan shim dawai hangne, kumba nga la dep ong mynne, ba kin burom ha ka ktien ka thylliej, kin ïakren ha, ïasngewthuh jingmut khnang ba kan ym buh kano kano ka jingeh lashai lashisngi. Namar lada kan jia sha ka jia kumne kan pynlong ïa kane ka hospital, kan pynlong ïa ki nongtrei hangne hapoh jong kane ka hospital ba kin ym kwah shuh ban wan trei hangne. Na kata ka daw nga kwah ban kyntu lang ïa baroh ba ngin ai ka jingïatreilang, ngin ai ka kti kamon kti kadiang, khnang ba ngin wanrah ïa kata ka jingtreikam hapoh kane ka hospital kaba beit, kaba ïaid beit, kaba ïaid rieh bad kaban long ruh ka jingmyntoi ïa ki paidbah jong ka district baroh kawei. Doktor la ïathuh ba ha kato ka por ki don ki kam, ki case kiba long kiba kham khia ban ïa kato. Te kumta u hap ban peit shuwa ïa kita ki nongpang kiba don hapdeng jingshitom kaba kham jur. Te ha kato ka por ka wan, kata ka por ka wan kato ka longkmie kaba wan shim dawai ïa u khun, ka ruh ha ka jing, namar ba u khun shitom lehse ka don ka jingsngew, namar ba u khun jong ka, ka ong ba u don hapdeng jingshitom, te ka sheptieng, te na kata ka daw ka mih kato ka jingïaheh ktien hangto. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi shu kwah ban ong ba kumba nga ong mynne ba ngin ym pynrem ïa uno uno, namar ba u doktor u don hapdeng ka jingpressure ka kam. Ine itu i longkmie ruh u don hapdeng ka jingsngewkhia ka mynsiem, namar u khun jong ka u shitom, u shitom, na kata ka daw ka mih kumto. Te na ka liang jong ngi ngi shu ong tang kumta ba, ngi shu kyntu tang kumta ba nangne shakhmat kan ym mih shuh kaba kum kato hapdeng ki doktor bad ki nongpang.